ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau te nakaliang jungi ka seng samla himalang rin idon hang ni bat ki paranong yalam jong ka seng ngiwan hang ni ta ka mensim ke jing seukhia hakaba nakaliang jongi ngila yakhi sitom mo hadin bangi yo i ya ke jing don jong ki arteli ki bos nishar pok ka hima kata kamut ka eksekutif dorbar bat ka management board bat khandiat an squad ban pensyai hang ni ka management board kami house nam arajar khatway habdeng kata karai yasuk jong ki ban ong ban don no da ka joint properties namar ka don habdeng ke jing yale jong ka nika khandau lang lang amtela bat pendentang di ten rei hadin nakaliang jongi ngila bisar benia kom ki kun ki hajar ngila ngam jiliu ikene ngis ngau ba kalong ka babi an bandon arteli ki bos nsyar hapo ka hima kasi jongi pat nakaliang jongi ngila lum ya ki pat ba na susnong long kemi long pa ki kun samla ki le mi renti ban penrem ya kene ka jingle jong pa im nang tei hakatei kapor nadu snam arjar khatway bat kepala penlong sok pedung sisa ya ka hima ka jongi hadu hakitu kisnam ki baladap tena kaliang jongi ilaki persya ban ila dawa har council bagi dai ban penhiar syuki ya uni pa im nang tei namar ba ulawan ra ya kanika double authority hapo ka hima kasi tena kaliang jong council kila bisar benia kila baj benia kila sisa ba kani kalong ka ba pakla bandon artli bos syar hapo ka hima kasi bat kila ai no ka suspension ya ipa im nang tei bat mentah kadang yat ka judicial inquiry ban bisar ya kani ka kam jong pa im nang tei kapas sausi kalong hagini ki por habdang gani ki jingyat lenti ki jungi ban pen kelem no ya ka syuki jong pa im nang tei ngiyo ya uwei pat u acting hadin bagus council kala weng ya pa im nang tei ki ai acting sim no ya u brilliant Henry pat katkom gajing yakran bat ngi ki por menswa hapor bangidang yakhi ya kani ka benta iong ba nakaliang jonga dalileiru nganum pendam ya ka bor jong ka hima hakanu kun ka authority ai bangan yat da ka gejat ai bangan numdon tang baikali ban syong kaliru ai bangan numdon tang ka bam ban bam haying ru tang ba ban ong ban pendam ya ka authority jong ka hima dalileiru nganum la ban pediang kata ngisania kom ki kun samla ngisania kom ki kun ki hajar ya kata kajing keren ke jong u acting im brilliant Henry ka pasyo lingo kalong tang hadin katu ka de benai udang long tang kum acting im kadon kalan compensation ka bami napo ka hima ka jongi ka ba dei lengba ka fencing jong ka BSF ka ba kot sauklur lai pholak tam tingi kimi lenti ba u acting sim jongi un yang ban penti kena baka hok long try jong ki kun ki hajar ka dei ban ne ka pamut la ka pisa ka don sauklur lai pholak ka pamut ka dei jong ka hima bat la kampat la ban ong ban dei jong ki hima ki dei ban challenge wala ne ki dei ban yale iswa hadu bakin dayo ya kata ka hok long try ban penti kena baka don tangkawi ka authority pause kilet ban yasuk kilet ban ya samno marsiliang kapamut arklur khatsanlak ting ngan pulih hang ni ya kani ka RTI ka bangibu jingkeli hapo DC office halor kani ka jing sei ya kani ka pisah kani ka jingkeli ka pasau ka bangibu kalong whether the antecedent of the landowners have been properly verified what documentary proof has been provided by the landowner tika jubab ka bangiyo hang ni kalong yes both the parties that is acting im of Himalangrin and management board Laulangam Tela and Pendantangli have submitted letter to share the land compensation in 2 equal half te kajingkeli ka bangikwa banbu hang ni kalong ya ka eksekutif dorbar bat yo acting im jong ka Himalangrin ka pamenta pikiran hang ni arta yaw menswa pilet ban pensyai hapo ki lat patai kubor piong hang ni
ni ka jing kenu ka jong BPS ka long ka babakla nomor ba hagapor bangi rai ka ne ban sei kata ka pisa ka ba arkulur ka sang lakru ngam syang la rai marwe da manga den rela rai lang da ka executive dorbar ila syong ay ka dorbar chisen haka chpokterek ka banai te hakatar ngelai keran ba kumnungin sei ne nginam sei te to nginum la ban pensngap ya ketu ke jingkran ke jongki ringa syukwa ban warak tangki proof ki ong ba ngi ke sang samla ngi ke jingkeno jungi ke long ka babakla bagi ong ba klam pendam ha kata ka management board bat kita ong ru bagi ni kita kena samla ki badang songsit te ke jingkli ke bangi kwa ban bu menta ka long saka ei pat phidang kwa ban buri ya ke jing sisa khmat jongki pat ba saka ei pat phidang kwa ban buri haba kani la de pensai hang ne ba haoj kat kum ka RTI la de pensai ba haoj ka don ka city na kaliang jong acting sim pan ong ba ki kwa ban ya sei ban ya sam no marsiliang itu ka pisah sau kelur lai polak te saka ei pat acting sim ong ba klam pendam la takim pendam tikil ade ban challenge kin kumnu kin ong ba kadai tang arklur khat san lak ka pisah jong ka hima haba don sau kelur lai polak kata kadai ka pengikwa ban pensau te ong ba ki kwa u klam rai marwei rei urai bat ka eksekutif dorbar ten rei habangi budden habangi kli jing tip na kita ki khot jong ka eksekutif dorbar ki ong ba ka klam wan ra ka jing syai po ka eksekutif dorbar bat ka klam pensai kemba pensai hang ne po RTI po eksekutif dorbar kata api ke pasong si ten kaliang jongi kwa ban kentu ni kalong ba pi keno ba ka sang samla kadai ka bayalam bakla kat ba hadin bangila yo ya kani ka kot jing pensisa ni so thu menta ba u acting sim bat ka eksekutif dorbar kila ya lamba kelas ba pelat yo pat ba ki ong ba ki klem pendam bat ki ong ba ki dang yele ya ka kis ki klem serendar ya ka kis don jingmut ayu pin yele kis ya kata ka kendau pan ya keni ya ka jinglong trai ya ka kendau kat ba ya ka pisah ba mi nang tapi ya sama siliang te sibuk lada kata ka kis habakut la don ba job na kanu kaliang te ke jingmi nang tapat mdon ni isu ten le ayu syu kata ka kendau ru haba mdon ni isu tingangat ba ki pat ba ki kun ki hajar jong ki malang rin kin syai habi debit kani pat kala don ru ke jing kren ke jongki ba ong kaseng samla kala that ya ka hima hakmat jong ka perthai ya ki kam jaklia jong ka hima bat kila ong ba balai ki hap ban le chapo ki press ki media haba balai ki wan hapo ka hima ka jubab ka bangi kwa ban jubab kalong ngin wan le ayu syu ka hima haba pila ada pendam lupai ka bor jong pi hak wei pat ki authority pila ada belit pendam ni la dia pila belit compromise pan ong ya samar siteng pan ong ban ya samar siteng ten le ayu syu bangin nang le ya kran pi kata ka dai ka jubab ka bangi kwa ban jubab hang ni namta ka eksekutif dorbar bat namta u acting im jong ka himalang ren bat kikran hakatu kapor ki ong ba kalong ka babakla ban that ya ka hima hakmat jong ka perthai haba ka dai ka kampo yin ni sngau lengo bau arjar arpulai men sem ki don lang bat ngi hakti hakjat ha por bangile chat pus council ha por bangile chapo ki press conference te balai ki ong ba lada penrem yu nang tei haktu kapor ban kondam se ka jingle jong nang tei long kam dai ka babakla bangile chapo media ki press kat balada penrem yu u ko long ka babakla ka jinglong selfish ka bakum kata kamut lada ya ki wei te pin appreciate lada ya ladi le bakla ladi bat ki wei ki that ya pi pi ong ba ki le ka babakla kata ka ai ka ba ni mla ban pediang no ki don lang pi bat ngi kini ki briu ki ba let ban penrem ngi po ki media ki press ki nakaliang jong ki dukot jong ka eksekutif dorbar bat acting im ki dei ki ba don lang bat ngi ka seng samla men sem snam ten rei nakaliang jong hadin baki la yo ban form ya ka isi thmai hapo ka leadership jong ukom acting im ni nakaliang jong ka seng samla ni la ong ni syania happy kom ki nong ya lam jong ka hima namar bangi kran du pasdang bangin don liang syakanu kanu kaliang la kaliang jong nang tei la kaliang jong u acting la ni ka isi thmai rei ngi yang be ha ka hok long trai jong ki kun ki hajar bat la dak ka jing bakla ka dei na kaliang jong pa im nang tei badang don ta ka po ka suspension ru nginum song that ba ngin yai ki yai ksat bat la ka jing bakla ki yalam bakla da kini ki
eksekutif dorbar ke bathamai mentah po ke jing yalam jong brilliant Henry kamu acting si imru nginem la ban sngap jari kata bat ngin yayang te kai ka bangikwa ban penpau ni kalong na kaliang jungi keseng samla ngim don benta bat ngim don jingtip ru em ha jing yelek sop jongki ya kani ka kam ka pau mentah po ka RTI bagi la lek ban ya sam ya ka pisah jong ka hima marshiliang bat ka management board kala don ka jing keno ha kini kisngi ba keseng samla u acting sim u ai ki shi pholak hadu ha kisnong ki thau kala pur step ba ta ka kubor na kaliang jongi haoj na kaliang jo acting sim na kaliang jong ki katu kat ni ki khot isi kila persyang ban convince ngi ban ong ban snap jare kani ka kam bangim dei ban penpau perthai ba kin yo ban pendon kam sup ya kani ka pisah bat ba kanum pau perthai kita ka jing yalam bakla jong ki pajba reina kaliang jongi la dap jubab ba kasai kalong ba kom bangila yang ndu pasdang stengka sipia ru nginum keta ya kanu ka bomdei kat kom ka lenti ka badai banwan namar menta pin ong pin I share ya kita ki pajba pin I share kita ki seng samla ngin le yu tu ka share ka jong pi haba kani ka pisah bom hok dan ka dei ka pisah ba hok ka dei ka sau klur lai pholak kam dei ka ar klur khat samla na kaliang jongi hatu ka poru ngila kran persya banginem pediang ya ka bekom kata te henrei kalong ka baba kelapat bakin le ia thu apo eksekutif dorbar ong ba ya ka seng samla ki I share kat ni pat na kaliang jongi kinong elam jong seng samla ni thet keti bat ni pentip syaki pajba pat na kaliang jongi ngim don kanu ka jing don keti habai debit kani ka kam bat ladangi don keti balai ngi hapan pha kani ka RTI pat ngi kenturu kujuk kapor kalong ba kamu acting sim bat ka eksekutif dorbar jong hima kidai kibriu jong ka traditional authority jongi ka pamut jong ka council te ka jingkli ka bangi kwa ban bu kalong hatu haswa bakin le yesuk ya kani ka pisah kila don em ka jingpan jingbit lani ka jingpan permission jong ki napo council pan ong ban legisai lani ban yasam ya kani ka pisah bat lada ka council ka snap bat kayo snau ya kani ka jing ut ka jing nam jongi kom ki kun ki hajar ngi kentu ba ka council kala dai ban sim action bat kala dai ban le ai habai dai bat kani namar ba kani ka jing le jong acting sim ba menta ka khamlong palat put wat ya ka jing le jong pa im nang tei pamenswa namar pa im nang tei ti uwan bet kom ong ka tin la unong sun bapau ban ya ki lok paset kala namar pa im nang tei uwan ha mat jong pa ba ong la pi ai long sim yang ngaru kani ngan ong bet ba kani ka dikeri kenti jong ti pa ba udang jit de kamut ba kam dei su ka jing bakla jong u handai uniu acting sim menta uwan ak mat jong pa ba ong jit yang ngan yang ngile persya kani bat ngan penek ka hoklong trai jong ki kun ki hajar pause nari kilet ban yesuk te ka ai ka bangi sngolingo susu kolong ba ngidon hapdeng ka jing arpatin ka jing arpatin ka bangi don menta kalong namar ba na kaliang jong acting sim mentaru des imyong na kaliang jong unang tei ubasnai ka management board hau arjat khatwairu des imyong ka jing arpatin ngi kom ki ba ki kun ki hajar jong ka himam ta kalong ba yo kisu brainwashing i ba haka kerteng ban yelek kis yelek mukot duma ya kata ka lengkot khendau lang langam telabat penentang li bau pajba unong ba oh kini ki yelek kis henrei napo imat u acting sim ba menta bat upa im nang tei bedang don haka suspension ru imat kila don ke jingis tu jingmut napo henrei kumno kin ya trek ban ya soy ya kini ka ban ong ban ya pha city DC ban ong ban ya request ke DC ban pha nomor siteng kemut syaka ying jong nang tei siliang bat syaka hima siteng kata kedai kapa kom ki pat ba no snong ni don hapdeng gajing artatin bat ngila du gajing syania ya kini ki balong acting sim bat kini ki badang don tapo ke suspension tika syong ha gajing start bat ngi syania ru ha gajing start jong council ba kin intervene ya kini ke kam jong ke himalang rin khnang ba ukun wajar jong himalang rin kinum kelalong sok pedum namar kom bakalong menta syanukin pai syakadiang ru saksi pai syakamon ru saksi pai syakaliang nang tei ru uang bagani gadi khendau jongi pai syakaliang acting uang ngangan yang nam ta jong pi
tang ban napuk ka pisah kilat yasam. Te nakaliang jongi kom kinong elam jong seng samla yang ha konong rim bat ngi kwa ban pentip sya ki kun ki hajar ki patba nong snong jong ka hima. Kalong ba let's say nakaliang jong acting sim nakaliang jong ka skrip dorbar kin sakren ya kani kentin ka baong ngim ban se ngi hap ban yasuk lani ban yasei compromise ya kani ka pisah marsteng pat ka management board namar ba kidon si bun teli ki kis jong ka hima palada ngim yo kani ka pisah ngin siu by lawyer ngin siu by pledar ta kai. Kata kadai kejing ong jong ki wat yang ngiru kila pensong thu ya kata. Kai ka bangi kwa ban pensai ne kalong latapi ong ba pimdon shu by pledar lane bayele kes. Bayele em kot duma ban defend ya ka hok long try jong ka hima. Pinilam nok pat ya ka khandau ka siap ya ka jing long try ya ka properties jong ka hima kalong ka bakla. Bat la don ka bakum ka taru hatu pila panjing bit ne em na ki kun ki hajar jong ka hima leng ba ka dorbar pat ba. Menta upat ba usah deng gejing umdum. Usah deng gejing nengo. Kalau don ru nakaliang jong acting baterwa sik pat ba pan ai development ni pat ba pan sam pisah. Ngatrai kin yakot mar aspa mar sanspa kata ka pisah ka ba kisai ya kani ka arkul kasanlak. Den rei ngashkwa ban pensai ki pat ba kalong kom ki pat ba pihak pan bu jingkeli ba kani ka pisah kawan through proper channel ne kawan dakanu kelinti. Namar pin ong ngin yang ya ka hok long try jong ikun ki hajar kat ba ha kata ka kerteng jong development ban ai aspa san spa ik pat ba na snong po pat ba ngin shu thlap no ya kata tani shu klet no ya kata ka jing long try ka khandau ka siap ka long ka bakla. Namar ba kani ka pisah kla long automatic kila dei ki bala pendam lupa ya ka bor jong lajong hakmat jong management board ban ngila ban ong ba ka eksekutif dorbar ba komentar kalong penban ka witness hakmat jong kibor baong ba haot ka himalang rin ka don double authority. Kata kadai ka ba nakaliang jongi ikwa ban penstu ipat ba. Te kani kalong ka kubor ka jing pentip lengba kani ka kor jing pensawa sya ki kun ki hajar jong ki himalang rin. Ba nakaliang jongi ka sang samla ngin sa pensai company susu hakmat jong pi haka khat lai tarik hapo plang di lon headquarter jong ka hima. La kentu ya ki long kemi ki long pa ki kun samla pa pinyawan renti haka khatlai terik ha headquarter jong ka hima plang dilon man sngap ya ke jing pensai ke jongi ba kom mangila kran kom mangila kula rakmat jong pat ba kasang samla kan yang hakata kan nongrim accountability and transparency kinu ki kam jong ka hima ngin yang ya kata kan nongrim compare langi hab ban yat lengba kinu ki jinge Henry ngihap ban yang namta ban pene ya kata ka hok long try jong ki kun ki hajar jong ka hima. Te ngai scam ba pila ya syai habide berkani bat ka ei ka ba ngakwa ban pule ya kani ka jingkeli ka ba namar bo acting uang ba ngaklam pendam hakmat jong ka management board Henry ngayang kum unong elam jong ka hima ban yada ka hok long try te ka jingkeli ka bangila debu hakmat jong ka office DC bat ngila yo ya kani ka jubab lengba ka RTI lengba PIO kalong whether has been any objection or claims made by the payment of the compensation kapamut laka donne em ka jing challenge jong ka dorbar hima lane acting sim jong ka hima langrin ban ya sam marsiliang ya kani ka pisah de se ki kun ke jar pikwa ya kani ya ka bentaban yo jing syai. Te kom ba ngila bu jingkeli bela ka don em kata ka jing challenge jong acting sim bat ka eksekutif dorbar ya kani ka jing pak ya sam marsiliang ka pisah jong ka hima ka jubab ka bangi yo hang ne kalong no ka pemut kam don ka jing challenge lan jing yang persyak nakaliang jong ka eksekutif dorbar bat nakaliang jong acting sim jong ka hima tingin bu acting sim le yu kan kem yu tau breu haba kat kane ka im kayap jong ki kun ki hajar kim trek ban yang ban mi sakmat te ka ei ka bangi angnut kalong ngidon kam yau acting sim uban wan sensar ya ka hima ka jongi da ka ba unum pendam hakmat jong no ru
ban ong ban ya samno ya kataka properties jong kahima haki arbenta ni soto bagani ka management board bet kahima ka long parallel institution mo hapo kahima lang rin kamut ba kiat rengkat ban ya pet ya kanu ka jingdon jing em hapo kahima ka bahaka mer hapo kahima tingi snow bagani ka long ka babakla teh lor kata kanong rim ru bangi dawa ban weng no yu nang teh naga syukis im bat ke council kala weng yu ke badang yat mentah ke judicial inquiry te ngikmi lenti kum kasang samla ngikmi lenti ba uniu acting im ubadon mentah ubrilan Henry unian ya kene ban penduk pendam no ya kene ka management board ban penwan no tangkawi ka authority te Henry ngilak bu jingkli i nagawi ka por sa kawai pat kala progress sanu ka kam papi ong ban weng ya kene ka management board ki ong ba ngidang don hap deng jing yele sien ngin salah ban penduk kata kadai ka jubab ka bangi yok naki pause ka ega bami menta ka long ba katkum ka RTI ka long ba klam don kata ka jingtmu jingmut jongki ban ong ban penduk pendam lata ki don ka jingtmu lani ka jingmut jongki ban penduk pendam kim dai ban compromise kem ka eksekutif dorbar palami khmat tu acting im kim dai ban pak city cepo DC office ban ong ban ya share kata ka pisah Marsilia kini ban yang ka nong rim lata ki ong ba kadang don hapo kakut tiki dai ban ya kun shwa haduk banda yok ka jingrai napok kakut ban ong ba kahima ka dai ka hok long trai lani ka lata ka dai ban long trai unang tei ru ai ban long trai nang tei kum nom ta shwe long trai lang ya ko khandau kanom la ban long te lata ka dai jong ka hima ai ba ka dai jong hima ta ka dai jong ki wei ai ba ka dai jong ki wei tama ban ong ba ya ka jong ka hima pin ong ya sam no to ya ka khandau ngin nang yat ka kis ngin nang yele kis kat ba ya ka pisang ngin nang ya sam no tem don jingmut